To hakini ke porpat ngidani ke ban aingu biang yo try ba sachisen pat ngiyo igani ke lat ban ai shapi igani ke ktien ke job play kalong ke ba kodori nga bangan yai keren ya pi wei ban ai ke ktien ke job play ban yai bsa ya ke brio daga jing shisha jong ke ktien ke jong try namar ke jing yai keren ber ke jing yai ai ke ktien ke job play kadang laga jong ke jing kerku kadang laga jong ke jing temu ke jong play bau play kwa baga perthei barok away kandap daga jing tip ya ke buram ke jong try na kwa ban yadan bentalang hangata ke jing kwa ke jong play mangini le ya ke ban pen priang ya ke ban pen bena bade ke ban pen tip ya ke ben riu barok ya ke jing shisha jong ke ne ke spa ke bala buri ke balong ke ktien ke jong play di menta ke sngi ngini pej saya ke wepat ke Pharshi ke ba ngini pej kat tu kat ni ki ba kodor nagani ka jingkran ke jong Jisu ngini pej menta ke sngi na ke gospel ke jong Matthias kalenong ke ba arpa way na du udkhat ke ba lai pulai hadu udkhat ke ba saupun rio te ngakwa ba pin aipor pelat por ba pisngap na shashkor baharu namar kini ki Pharshi ki bau Jisu Quran berabor kidai ki bau Jisu Quran ya ka ka baki brio tu ko por kim poi perkhat de sigane ka Pharshi ka bau Quran Shaphang ka Brisoh mala ai kerteng hangne ka Bible ka si ka Pharshi Shaphang ka Brisoh la da pin puli gane ka Pharshi ngan che thu ipi kindian kadai ka Pharshi ka bau blai Quran ka jingbitar ukuran ya ga jing bishar ukuran Shaphang kaba yaki Israel yaki khamtam lei yaki jiu kinang pani nyam pi puli gane penio I hakata garukom tongan puli ka na du khat ka balai pulai ka ongkum ne hasngau ya ka waipat ka Pharshi ladonu brio uba utrayeng ubala thung ka Brisoh bat ula ker ya ka barosodong bat ula ti ya ka jaka teliat wanya ka bat ula tei ka yeng pira bat ula aiwai ka haginang sumar beri ba ula nek no syakawe pat geri onda ka ayom khetso kalajan ula pha ki shakri jong u hagita ginong sumar beri ban shim ki so jong ka kita ginong sumar beri te habakila kem ki shakri jong u yo wei kila sempat yo wei ru kila peniap yo wei pat de kila lentem de ki mau ula papat iki wei ki shakri ki bakham kor ki baningkong te kila le akum jo ya gitaru andre ha ga bakhadu ula pha ela ukhon ki uda angkin ya buram yo ukhon jonga re ba kita kinong sumar bri kila yo yo to ukhon kila yo ang paralok hi uni uban salong utrai ga Brisoh yang ini peniap no yu ini shimru ya ga benta jong dia haba kila kem yo kila shop no shabar jong ta ga Brisoh ba kila peniap no namal kita ndau tau try kita ga Brisoh unwan unsale ayu ya kita ginong sumar bri ki ong ho un peniap sniu khat ken ya kita gi boman bar unsa ai wai ga Brisoh ha gi we pat ginong sumar ki ban ai so haki ayom jongki uji suong pimju la puli hagi jingtho yo mau yo bagi nong te la bread yo ni la pelong a klik dong kani ga long nau try ba ga long ko ba ipla hagi khamat chani nama ga tanga ong pi ba on shimno ya ge himo blay na pi
Panon ayaka hakikin jaban rio. Kiban penmi yagi so jongka. Jaru bahap ti alor ni umau. On penmong yu rejaru ba unhab. Un penluet jinyo. Ti haba kita girang ba lengdo bagi Pharshi kila yo sngau. Yagi Pharshi jong u. Kila tip baula keren Shaphang jongki. Haba kila ya wat dong teban kem yu kila syap tiang yagi ba. Naba kila nyau yu kumunong ito lupa. Kini kadai ka wain na ki Pharshi ki ba kraw sakaway pat ka ba kam kraw ha kani ka Bible. Fi kani ka Pharshi kadai ka ba ujisu ukuren. Shaphang uniu try yen try Brisoh. Badu ukuren hang ni Shaphang kitu ki ba shimwai. Manong ukuren Shaphang ka Brisoh bat ki ba shimwai. Tinga kwa bapin sngau tho agani ga por. Kendiat chuai ka banginia batai la ninginia pensyai agani ga Pharshi. Kendiat ngan shu pensyai pi balai jisu kuran dagani ga Pharshi. Haba wanra dagani ga Pharshi jong ga Brisoh ukuran katkum ke rukom jong ki brio hagatu ke century ke banengkong. Kiba im hagitu ki por hang tai hari Israel. Bagi brio kiba riuspa. Ki juthiet ia ki jakai ki kendau ki jakai ki puta ki bahaya. Ban le farming la ne ban ri jingri. Ne ban thiet eka kum ke Brisoh wan. But ndakila dep thiet ulah kila lang try. Kisa aiwa yaka hakinong simwai. Ban sumar, ban tray, ban rep, ban riang. Ndala day kapor ot, lani kapor seiso. Kin sapha yagi nong tray, ban leit lum, yaga bami baro. Kataga day ka rukom im, jong ki brio hagitu ki por. Wat shani shikari jong iru. Kidan ki brio ki bale akum tamanda. Bathiet jaka shachigay nang ninasar. Buon ki bakhambon ne ki lethiet jaka shikiti ki than ribhoy. But kilet banle dagani ke juk rukom bat kisa aiwai bat kisa aish haginong tray hang to ban shimwai bat ba kisa yo pat ia ka bainong juk ki katukat ni adien ba kaladap ke jing ot tinga kwa bangani thu ipi ujisu udeunong hikai bu start namar u hikai ya kanega Pharshi daka jing tray jongki daka jing long jongki daka jing ngau thu jongki Namala da un kren bet direct egane la sikinom la man sngoto ege himaga jong play. Nakata daw ukren dagane gerukom bagi brio hagatu ko por. Kin sngoto ya ka ege bau tumu. Naman da kren dagane ka jing thiet jaka dagane ka Brisoh daga jing ya daga jing seiso dagane ka rukom rep rukom riang. Kibrio kila ban pediang eka. Badena takadaw jisu de wakraw bula ban wanra. Dakarukom tray jongki ban pensyai. Ya kajing mut ke bakan jaman sem. Kataka day kajing hikai. Kabakraw kum yang igi nong keren. Bangiday ban sengut ho ya kataka rukom. Ban yarap igi brio. Papa pikiran igi brio kat kum kajing tray jongki. Ban penuan siya kabakan jaman sem. Kaya rap iki bagian sengat ho. Ti hagan ega por ngini pech. Ya gan ega benengkong. Tangini pech shua ka benengkong hagan ega por. Fi ka benengkong hagan ega gospel jong Matius nomba arpuwe na duduk khot ka balai pulai. Ngin siya sim kat bala hagan ega por kanang makanum sim ega por. Ngan penipi ka benengkong ang ni pide pintip bau try yang lani try jaka ang ni. Uday ke ong nok ni jisu uanra ye ni try jaka trayeng haka rukom lani uyang hagadur gojong ublay ubahabne but kanika linkha kabaula thiet kadai kajat benri Israel kidai gi Jew but
Kanega jing aiwai la nege beshimwai. Ya kanega Brisoh. Kidei kinong yalam niam. Jonggi Jew, kum ge Pharshi. Kum ta ter. Ke Sadusi, ke Pharshi. Lingdo ak tu por. Kini ki tenants la negi tu kinong shimwai. Katheu ya kinong yalam niam. Aga jat Israel. Pipi na puli ka ne ka Bible ka ang uniw tra yang kamat ublay. Ula thong yang ka Brisoh, ula kaya saudang, ula ti jaka terlihat wanya ka, ula tay ka yang pira, ula aiwai ka kinong sumar bri la leit no askoy pagari. Pina puli ka ne ujisu na la shisha, ba wanra ka ne, ban pensngaw tho ya ki Israel ka ko por ki Jew, ba kajat pen Israel ka lang tekum ne. Kadai ke jaga ka balakir saudang ka daki lum. Ke Jerusalem le kadai ka balakir ka kendro. Hang tu ke jutal terlihat wan. But mdai tangga ta ki jobo ye ki yeng pirala ne ki yeng ki jingki mau ki tu ki watch tower ki tu ki yeng ki baki up shong ki nong pet mau ki nong up hang tu ajrong. Pi Ukraine ye ne ka rukom jong jong ka tu ka jat ben rio. But ndahaba kanege Pharshi ka bau jisu Ukraine. Kapin pau ba une ulan ona la ne une utra jaka udehi blay. But na pipet baha ya gane ka lingka la ne gane ka Brisoh. Ka theo ya kikon Israel. So tanat bahay kata. Tinga kwa bangan penifi ka ay kabajang ni ka Bible ko angkom ni. Ula aiwa ya ka haginang sumar bribo la leit no asikoy pagari ka bomot bau jisu ula kiyo no asipneng. Blay kiyo no asipneng u i ka kikon Israel. Ndakaladay ka ayam ketso kalajan upha igi shekri jong u haginang sumar briban shemi gi so jong ka. Fi pinapet bahay ka rukom hikayang ni kani ka jingmot ang ni ka mot ba. Kapoy ka por ka bau blay ujupha ya ki brio ki jong u. Nado ka tu ka por ka basdang. Ban le'yu. Ban wan ban pelat ya ki kon Israel. Ban yarap ya ki. Ban yalap ban yatho. Ya ki aka ka baday na blay. Henry pipet baha nda habo blay upha ya kiniginong sumar bri ban let ketso ya ki shakri ki jong u ban let chekita ginong sumar bri ban shemi ki so kitu kinong sumar bri gamot kitu ki bashimwai ka kreni ki ju ki kampen ban ni ki shakri ki jong u pipet baha ya kane ka ja shisha ngolongo yo jisu bo yo i kane maula pha igi brio kum ladang asupet ifitang na kane ka testament ko betumai ru pilakan mau bo pha yo Yohanes nang penbaptis ban long nong pertaha ke riklau banyalap igi jingkala ka bomot ban penbaptis iki de ko piyo ine amba ki krai klepen ban yo fi hang ni wong kita kinong sumar bri gamot kinong yalam niam joga jat ben Israel ki kemi ki shakri ki jangu yo way ki sempat yo way ki peniap yo way pat gilen tem de ki mau pindepet aga Bible ki le kum ta tiki ki khrai khli ki peniap ki len tem mau you Stephen piyo i kata kada ga ja kumbau jisu Quran bleu la say gi shakri ki jangu nadu basdang ya khaban yalap ga gospel shiki Israel shiki Jew reki nong yalam niam nda habau pha ye kini gi brio gi jong ban yalap ban hikai ki peniap ban
Kata ka dai ka Pharshi ka bau Jisu Quran. Ki kem, ki sempat, ki peniap, ki lentem mau. Tapi pet ke history jong ka balang nadu sedang. Kata bet ka dai ka baja. Haga jingi dai bat ki brio badana pogari Israel. Kadan ka jing pensitom ben. Kadan ka jing syakem syapeniap. Set jail iki. Pipet kumyo Petros la peniap. Pipet kumyo Jacob la kraikli. Pipet kumya o Paul la mo kata ka dai ka bangiyo I haga Bible bakadan kum kata u Jisu la dabyo I lupai gani. But let's see ka bau Jisu Quran ni ka dai ya ka ba rim ya ka ba khamsua ya u. Quran yu yaane su Quran ni kitu ki brio ki balami banyala. But baro ki hap haga jing shalen temau haga jing shapanya. Marhang ni u Jisu ang nda haba ki upha iya kini ki shekri ki jong u shekini ki nong sumar bri ban shimi ki so jong ka ki nong sumar bri ki kem ban ban ki bat ki peniap fi ki kren ki nong yalam niam ki peniap ka Bible ka ong ulap ha pat ye ki wei ki shekri ki bakham kor ki beningkong ki le kum jo rui kita fi haba penan kami ni kitien ba ong ulap ha ki wei pat ki shekri ki bakham kor ki beningkong Hagiwi kintian gamot ki bakham don bor bani ki bai banangko. Ya kiniru ki kam bat ki peniap ki lentem mau. Fi kata ka dai ka bangiyo I ya ga baja ga history jo ka balang. Pi puli ga ni ga Bible na ko sedang pi lap kum tahi. Ki kam ki lentem mau pi pe ki prophet ga testament ga berim ki Jeremiah ki Isaiah ki mo khraikli ot ga kurat la. Kadai ka judge benriu ka ba ki nong yalam ni amang ni apo ka judge benriu Israel ki dei ki balong banong no ki dan ka jinglong ka bam la ban perkhat ye ka jingmat la jong ka jinglong ni am choki pidei na ka daw aji sha bang puli ni ka Bible ni dei ban yo I bahai ka ta bu Jisu Kran ting ang ni ni ka Pharshi ki nong lam ni am ka jin sha men tarong ila dei ban kin mau ni ban perkhat ba Bayo ni pai syakata ka jinglong. Jong ki nong yalam niam, jong ki jiu. Bayo ka hiar ka ni ka mensiam jinglong niam. Wat haki nong yalam niam. Haki ni kisengi. Bangim salia ban peniap. Ngim salia ban keren persya. Ya ka ma kaktian peniap. Menta kam dadan syuk bangini peniap. Namar menta ka serkar kamsya. Henry ka bang keren kadai ka jing peniap. Ka bakham seniu menta kata kadai ka jing peniap. Dah ka jingle niam ban peniap ye ke jing trai ke jong mensi mako ban peniap ye ki tu ki brio ki badan ke ding ke jong play ban the pejai ki ban khang ki begin shakriu play ban khang ki begin ya je galanti ke jong trai ban penuet ki ban pensitom ki ban shu ong bet ke tien ke ba angne ban ot balang ban be balang ban discipline da ba ban kan taj ki kadai ka tien ka ba peniap kadai ka ba kem ka ba sempat ka ba peniap ka ba lentem mau kini ki tien ki dai ki bang kwa ba pin shimru aga ba kan jaman sim mamenta ki dan ki brio ki ba poi shi ka ba kum ka ga jinglong ban dangi la poi ka kedan ka ba khamalon ngi nyau ben ni ka jing trai ka jaman sim ko ba ki jing penan kam ka jong play Mapinda puli ka ni ka jing jal singan shu wan ra ka ni na mar ka dai ka kham don kam. Ka Bible ka ong upha da ki wepat ki ba kham ko har ya ki baning kong ka krani ki brio ki ba kham don bor. Ki ba play upha ki ba kham la ki ba kham don bor kham don ka jing pen sle le sila ba nong nong man se ba ko. Henry ki le kum johi. Kamot ki pani ap hi kum johi. Masotanat bau Jisu ang khat ka ba lai punyo. Henry haga ba khadu upha yala ujang ukhon uda ong. Kini buram yo khon janga. Enga sotanat bai kata. Haga ba khadu upha yala ujang khon. Bau blay uda tamu. Bakini buram yo khon janga. Hari apa kita ginau sumar beri kila yo iyo tau kon kia ong paralogi. Uni uban salong utrai ke Brisoh.
Yang ini peniap no yo. Ini shimru yo ga bentajo. Sengapa mo? Ti haba kila kem yo. Kila ya shop no shabar kata ga Brisoh. But kila ya peniap no. Ga kwa pini yo bahai kata ga point. Kadai ga point ga ba krao. Kanut ben ongu jisu day. Unong hikai ba krao shisha. Ula dep it khulu pa. Yala ga jong ka jing em hang ne. Kani ga day ga prophecy. Ka bula dep ai lupa da ga ne ga Pharshi. Banit khulu pa kumno ki jiu kin sale yo u. Namar hang ne u jisu ang. U haga ba khadu e u try jong ne ga Brisoh. Upha dalau jong khon. Himtip kata ga day ka ba u jisu kren. O blay aga ba khadu ula pha igi briu gi jong u ba dingkong. Andre yakila len temba la peniap. Baraga ba khadu upha ela jong khon uba ije. Baru tau de try jingi u Jesus Christ. Blay ula pha ela jong khon uba khamar way. Uni yap na ka benta ka pop jong aba jong bi. Banda wan ulet ningkong shigini ki jiu. Banda ulet shigini ki jiu ko Bible ko ong kini ki kitian. Ndau pha lau jong khon upur khat bikin ya buram. Ria bagi nong sumar beri kemud inong ya lam niam kacai ben riu jiu. Ndaki yo iu tau khon ki ya ong paralok hi. Uni un salong terhai ke Brisoh. Yang ini peniap noi ubang ini shim ya ke pentajo. Ke pelan kemloban peniap noi yo. Pimken mau hadu kat no bagi jiu Pharshi shaw meeting ketu ke Sanhedrin. Pan wat igalenti kemloban peniap yo Jisu. Ya perkat kumnoban peniap yo neu bakamela di bau de khon job lai. Kidi tim kidi ya mau kida kran ke ketien sneu ketien kapa yo Jisu nama balai ki sngo bitar bau wan shigni ke pertable wang ngade khon job lai. But kidi wat lenti kumnoban peniap no yo. Ka Bible ka ong kinong sumar bri de ki yo i to khon kila ya ong paralok hi. Kani ba ong paralok hi gamat kadai ka bagi di syong ki di plan ki di perkat. Pina puli bahaya ka Bible ki frame yo u bau day. Sengap le sifim jutip igani bakinong yalam niam ki let show herat. Namar ki jiu tu ko por ki dan naga jing sin sha jong ki himarum ndre ki dan naga jong ka jing bisharo. Ha garukom jong ki jiu kat kum ka an bat garukom jong ki jiu. Takadaw ki frame yo Jisu ba wang ngade khon jong play. O Messiah. Kamat jong ki jiu no bakamela de bude Messiah. Day ban peniap, day ban nantama. Shimi kata ba kadai jing ben blay. La penram nrekin mau ban peniap yu kim la. Namar kadang haga bor ke jong Pilat, bar haga bor jong Kaisar. Dah ki hap an leit pat sege himarom ki penkela ye ka appeal jong ki penkela no ye kene. Dah ka baki ong o kamela debo deus iem jong ki jiu. Nama unono ba kamela debo deus iem ulang persya yo Kaisar. Bar haga himarom ban kamela debo deu blay la ni Messiah dan basngap iru ikata nama ke Rome. Kadai ka bam tip blay ka bamani blay kelumar. Ki bamani blay tau ki bamani ksuat jarom. Na wanu beriu bakamela dia budeu blay mdan kam dan an. Bat ki jiu kim la ban peniap yu Jisu da kata ke section. Na kata ka daw ki wan ra da ka ni ka way. Bat kata ka day. Ban pen bana bau Jisu day. Ubakamela dia bau deu siem. Jong ki jiu. Bat haka tu kaporo ba deu siem. Unong sinsyaro ba lado udeu Kaisar. Baru nono bakamela di badeus iem ulang persya yo Kaisar bat day ban sanar na yo ta. Takadaw kili ra da kata ban ong yo Jisu badeus iem. Pimken mau Pilat daw kili Jisu kili ka waipan. Medew Messiah umong. Wang hato medeus iem.
Medeus iem jo ke jeu jisu ang meo. Pi dei hanta bo pilat. Ushime rai. Man IT ka yo uha ki jeu. Namar kani ka ba kamela dia medeus iem kalang persya ke himaro. Nakata daw kani ka tien ka ba ang jisu baginong sumar brinda ki yo ito kon kila ya ang paralok. Kani ka tien ang paralok fi ka dei ka ba kide syang meeting diki tayaw diki benai kide perkat kumnuban peniap yo. Mereka Bible ka ang kumnea. Haba kila kem yo kila shop no shabar. Jong taga Brisoh bat kila ya peniap no yo. Pikin mau kila kem yo ka kaper get 70. Fi kila ya kem yo ang Bible. Bandala kem ki shop shabar jong Brisoh. Yo jisu la peniap shabar jong nong ba. La nyau yo ringkat bat kinong peniap priyo. La shop yo shabar jong nong ba. Bat hanta kila sanar penayo. Kila penihap noyo. Kani kekeren ia kejing yap kortit kabo jisu sya lo kedeng pena. Bat ka Bible ko ang kini kikitian. U jisu no ledep keren ini ka Pharshi. Ukuli ia kini kibriyo kibo hikai kisenran. O nama ketandau tau try kita ke Brisoh unuan. Unle ayu ia kita ginong sumar beri. Sengoma kani. Ukuli kani syaki jiu katu kopor. Ia kisenran, ia kibriyo kibo sya skor. Ukuli wang. Unda wan utrai jong kita ke Brisoh. Unle ayu ia ginong sumar beri. Sengapa ki jubab ki pajba ki ong. Ki ong hau. Un peniap sniu kot ken ia kita ke paman. Kamun unda peniap kordet iki. Bat un aiwa ia ke Brisoh aki wepat kinong sumar. Ia ke ban ai ki sohu aki ayom joki. Kani ke Pharshi ke bakrau shisha. Bandawan u jisu. Unle ayu. Bible kong uyap agi ding fna. Bat kini sana ri uda yap nostan. Ri blay. Ndawan. Unle ayu. Un peniap sniu khat yaki. Nga sengutan at pai kani. Alangan penuan nang ni nga ngej. Pagani gadai. Mau blay hadin jong kejingyap jong jisu. Mipat. Kejingyap jong jisu ke penmi penman kejingkir ku ke bakrau. Mawat lagi jiu kim tre pediang. Yo jisu ku mukun jong blay. Ko Messiah. Kia peniap kia kentaj no yo. Bible kong unong sumar beri. Un aiwai ke Brisoh haki wepat kinong sumar. Kiban ai ki soa. Haki ayom joki. Angas ngatun nat pai kene ke Pharshi. Labanong no ngas ngolong excited ngak ngos kunyi kene ngak kemen na do kata-kata. Mga perkat ya kene ke Pharshi. Malay ngak kemen. Namar kia peniap no yo try ki perkat bau niap do bat bikin yo ya kene ke bikin long try ya kene ke Brisoh. Walay sngot ho baklai kata. Kejing yap jong jisu. Kepenlang penban kejing penim ke bakrau. Ia ke perthei. Ia ke gentle. Yang ai pi. Ki brio ki balong. Ki bisikendong jong ke perthei. Bat kebangas sngot nat ke bau ang ni un aiwa ya ke Brisoh. Haki weipat kinong sumar. Kiban ai ki so. Hau haki ayom joki. Nga sngongo yo blay kata ba ukhat kum yang gi brio. Ki bam day hok ndai namar bala kentaj ka da kinong yalam niam da gi jiu. Ki try ga jing sisa. Ki badai ban sumar Brisoh. Habagi peniap no yo kun jong kunrat.
utrai wan ban ai no ia ga Brisoh ban ai wai hangi pat. Nan ong bet mangi u ai hanga u ai hangi ki brio ki bashakari yo play. Bangin yo ia ka ban sumar ia ka ni ga Brisoh ban ai ia ki so jongki haki ayom jongki astunat pai kata ketian kadai ketian ka bakrau ba. Tagadao ngakwa nganong fi ka di ka puar. Tangin sngo tho ba ngingi dei kinong sumar kani ka krani ki krani ki nong yalam dien bau wan pendu no iki tei kinong sumar bri ki benengkong fiu ikum no bagi jiu ki yap kat no century filap ye ki jiu 4 judan ki brio ki basha shitom aga perthei basha kordet kat ki jiu tang nagadao ki kentai yo Jesus Christ. Bagi dah perta ai bagi senam jo ugan long hangi agi khon jengi baraga pateng jengi. Kata ketien kekelalang ke jingtim mi ke jai pen Israel. But for you iki de ke jai pen rio ko besha iki jing namar baki klem pediang yo khon ubala pa do blay na peneng. Ai ngo yo blay bau ai wai ke ne ke Brisoh. Angas ngotonat ikata ketien. U ai wai ngakwa bapinda bat pai ke ketien ai wai. U ai wai ya kani kamde ke jongi kade ke bau su ai wai. Teng fingi tap baklai kani nga jukren berbor bangi jubaklai kani kum kinong yalama ke kam so blai ngi ju shim try ka ngi ju kam try. Ken mau ya kani ke Brisoh kani ke jingi try kamu blai. Kamde ke jongi. Tenginum kam try ru em. Kani ke dai bangin hapan try hok. Ubu ingi ha gano ke Brisoh. Tengin tray hok ia kata ke jing tray ban sumar bahai ki dieng hangta namar hangta ki dan ki dieng ki ba sei ki so bat ki ba ngin hap ban tip bakini ki so kim dei setia yangi ki dei ki ba try jong ni ke Brisoh un sawan pan ha ki ayam jong ki hang nget ngi yo i ki brio ki ba sumar ki Brisoh la slam wara ke ri ke jengi ki la pen mi shibon ki so bat nganut panong trial la yo i bigi mi iso shibon bat mentau ai wai biang ika nega jing trai kamu blai nega Brisoh hangi menta bat tong ini sumar bahai nega Brisoh bahaba ukhat bat bahaba wan so haki ayom jong u ngin la mengiban ai ki so jong ki haka ayom ka badai tik ka bo blai wan oh suntunat palat ikani ka Pharshi namar ngasngongo yo blai bo ai ngi bangin la ban sumar kani ke Brisoh kani ke bang kren ye pi mentag sni kani ke bang yai ai kat bala ye ke jing hikai ru kadai ke bang kwa ban sumar ban ice boy kini ki dieng ki bo traula thung ha ke jing penem ke jaw bakidai ban mi so bapidai ban mi lagi so jong ke jing em jaw fi so jong men se mo ko ki so jong ke jing la ko bamot ki so jong ke jing shakri blay ban sei so na kam taw try kita kadai ke jing kwa ke jong blay ni bat ngakwa ngan pen i fi gani ke por ngini puli lot i gani na mga numlap shu i bangan kren jerong tungin puli biang i gani Matthias no arpway ngini peteng i khot ke besau pu ar ka ong uji suwang haki pim jula puli i gi jing tho yo mau yo baki nong te gila bret yo ni la pelong ke kli ke dong kani kalong no try ba kalong ka ba ipla ki kamat ukut iga kitab sam kal nang bisi sepakat pra kada khat ga bar pulai keren Shaphang Jisu belong mau dong ba khlieta ubala kentai de brion rei ulong ubakotor kamal choplay nama gata nga ong fi ong Jisu on shimno yege himau play na pi kata ken ga de jing shai on shimno yege himau play bolan ay ka hakikin jaban rio kiban penmi yegi so jongka pemsngo tanat ikata bangingi de ki kin jaban rio ki gentle ki pamde hop reu shim ikata ay ngi bat ngi de ban penmi so
baru ang dekat besar-besar jar ubahap halor uniu mau an penmong yo rejar hau baun hap un penluet chen yo kani gede ke Pharshi ke bau Jisu Quran yala de bama udeu mau kum ke Bible Paul tho bau deu mau trong ke jing jing thot jar ubahap halor uniu mau an penmong yo de pimpriang yo try de pimpriang yo Jesus Christ pinde shambar gawe gesngi an penmong fi kanwan ke jing si ba pikan type but lada piale persya ndah bau hap un pelwet jen ke kerani ke jing bishar ana de ke por bau Jisu wan ban bishar we bala ban yang ke kamal jo te ha ba kita girang ba lengdo bagi Pharshi kila yo sngaw yo Pharshi kila tip bau Quran Shaphang jongki fi kita de ke besngosi ba ha ke jing de bat ke jing long niam ke de ke besngosi tam kene ka bang kwa ipi bar khot ki besngap ba pin pikir bahai kene mut dur bi Bible kong kirang ba lengdo bat ki Pharshi ndaki yo sngaw yo kene ke Pharshi kitip ba ukuran Shaphang jongki tamut durbi kani ka ba Jisu ukuran ka ta yiki kisngot ho ba ka dai ka ba ukuran yiki mudur ka Bible ka ki wat dong ban kemu ki number tang number bagi shapting ki pa ba number bagi pet pa so Jisu kum long tu pa fit pilapan muduri ke jingmal la jong ke jinglang niam ye kata ke jing jong ke dot note ke bala tap dah niam baki snot hote ba Ukraine ke ni na kam ta jong ki ke jing sha kila dai ban kala ka ba mod kila dai ban phai show play kila dai ban ong map ingi kanum jakum kata ngin kala no handai ki mod pan ban kiam ban peniap yo hadu men ta gisngi bin lap ke ne ke jai men sim ke tray na kren ni no ki nong lam niam ki sngap yang nga ni ke por de pet ba ba yo pio I baka kamu blay ke dai ke kam niam pat ba yo pi buram palat ye kita gi jingle niam ba yo pi kentai yo tau balang utrai jong ke jing em jong pi yo pi penwit ye ke jing trai ke jong men sim khoi yo ke don pen ban ke jing mong bat ke jing jin thot ha ba pi ye kendo bat u Jisu yo kam dai shu ke jing ker khu mut dor pi kis ngot ho ki yos ngau ki shai ba Ukraine ke ne ke dai nam ta jong ki a ke jing shisha ki la dai ban shap tie Henry kala penmat la ke jing long niam ke penlong iki begin sarong bat bakim shimila yo I setia bakani ke tau ye ke jing em jong ki klem kala ka bomot ki poi ke jing jat bat ka urlong shisha Di pej adien bau Jisu Quran ke ne ke ja shisha penjat ke temple Jerusalem kalau orang ke jingi ap ka ba ishak hai bat ka de ke ba ima ye ke jat mit Israel teng teng jukum perkhat badan ki bri ba perkhat ba sngo kwa bandai kita ki Jew sngo kwa bandai kita ki kon Israel renda pi pule ke history jong ki Jew sngo ko mangan ong ngam ko atrai ban long kita ki Jew namala nga hap aga jinglong Jew nga hap aga jing kortet ki ba jar jai hari aingo u blay ba jing ai ke jong trai kawan po isingi ki gentle ban ngiyo i ka ban trai ke ni ke Brisoh ban penmi i ki so aga ayom ka bo trai ndawan un shambang i sei so tangi ni tuai ke ni ke por nga nget ka la long ka jing ker khu i ka jing em jong pi ko trai ke ni ke por playing a tuai na ka bentagi ni baro i ba yos ngau hoit nga klem la ban bu renti ini ke jing hikai kat kumbaga dai andai kat tugan ni ken try nga wan ra i ke jing shai bat nga kmi lenti a play amenda yo puram
na ka jing im jangki. Ai gani ka jing hi kai gan kta. Kan pen phai ki begin shem. Ye kata ka jing la ka bamut benginum benginda snongo bama ai wai hangi. Kibam day setia ki jiu. Ngilong tangi gentle. Kibala iben kibala nyoben rei. Try me pediang kum yangi. But ai bengin long kinong sumar brisoh. But ngin long kin try ki ban penmi ki so. Haka ayom ka jangki. Ngai lut cheme ka buram. Ka kenteng ka jong jisung itu ai. Amen, but amen. To blame kur hui pi, ko blame shibon.